Nalor ka jing tre shitom jong ki bor district khamtam ki bor pulit ki bala imsngi bandon ha ki surok ban penlong ka jing pahra ban pentikna bagi pajba nong sung snong kinommi ha ki surok bada ki linti ki sengkien bada khajo ko por ban pentre kampurai ka curfew ya ka bala penbenar ki bor district jong ka west kasil district ka ba hado menta kadang yai tre kam ha ka ni ka district kum kalat ban yada jing sapriang jong khunyang jing pang corona virus kala penlong ru iki wepat ki kunhon bagi habban mi lem she surok ban ai ki jing tre lang namar ka jing sngok khia ka jongki kane kala pawro ka sornong ston ha ba nalor ka jing don jongki pulit ki volunteer ya ka ba ki shnong ki lapan bai hala ki jongki shnong ka kunhun bouncer association of meghalaya na west khazils ru da ka jing sngok khia kala mi she surok ban ailam ka jing kershan ban yetre lang khamtam ban yarap ban ai jing pinchai ki pajba ha ka bai debit ka social distancing lane ka ba penya jingai iwe ka bolong ka lat ban om ai lat ka jing sapriang jong ni khunyang jing pang ka jing thumu ka jongi ka ban kong bang ni mi ania asurok mo ne snong atau ka de nomor ba ni don yui piwi para member jongi ya don ka mensim man ya trailang kanta ma we de ka timlang salang te komagane ka pot ko amta u ka jingwan jong ne u covid-19 ngili i ba ka penlong gi babut kamtam gi bade na nong gendong ki lap ga ne ga jing sutu bakla we de bu ne u yang jingpang ke kai ka banta kum ni kun sama jong snong ka thau ba ni don ka dei ba nin ailang ya ta ka ka ba itip pong konvik ke bat ka jing mu ko ban kong ba ni mi surok ka dei mar ba ni ba gini gi sngi gi baladep por ba pli ga yo ni ba ka don ka jing kuma ner ha be dei mar ba ke information bagi yo kalau ada ke information ke ba shu hana shu om kalau ada ke rumors te habang i to sngi por ba mi ayo nomor ba kat kum ke jim tha jong ka sarkar ba kandon kata ka social distance habe de ban pikir la ne ban yele nam taw ne khunyang te ngi i to sngi ba kamdon kum ta te kum ki parlok nomor mengi don ha group jong WhatsApp ngila ya text ti endang ila ya mirjung mut ma grup ngila ya kut jengmut ban mi namta ban isi mentalang ban ya mi surok ban ya on ban ya ai ga ta ga awareness sapang ga social distance nanta kidon segi weru abang iba kidon gini gi parado parasnam jongi gi bawan nong gendong mo bli kiwan sim dawai kiwan yo kiwan wat kau ke ngilap ba kijak lenti kisah kema bagi rung ayo nomor ba kiting bandrung apok taun ti menta ke segiru cukup ban thu ba ke don ke jingja artli kata ke we ba kidon ke ba stom kiwan nang te na snong na than rang belang stay te kila sange kali no nadu DTO ka penong ki ba kiniat ka kejar ngi itu ba stom imla su ban yat te daga jingeton jong ki para member jong itu ngila arab bat ngila le alam station Saint Joseph te sakaweru idon iwilong kami ibaba iwe khulung hamet bodi iwe kun barit iyat lang te ngila ya kali ong P1 liu shani ki oman sim dawai te jing susi kalong ba kila ayat daga kejat hadu kat new kilometer ti yakiru kat kejingla ke jongi na ka bormet jongi ngila arab ban lebu iki steng lenti ngila punyo ke lenti don bok bagi yo ke lenti o ya ka kali ti ngila pendung to ngila ka let no ti sagawe ngakwa ban ong ka message nangi ki para member namar ka baningkong umdei ba ngistang mangi ndre ba ka baningkong gede ke approach na ka ngakwa ban ai kublai kerpang ya ka Apple Society kawala approach lang ngi Bouncer Association of Meghalaya ban mental magani ga awareness program kabangi layale lenti sinking surok ya gejing lakloi jongki ban khot yangi but kabar gede UDC kabala gede police department ba kila ya trailang kila support lang te ngangit ba nani sakmat kan long ka jing job nam tai bangin rat kong lu nyang jipang ani ka dong ka thain ka jong